ro ya utrai ko himen ko para pagit ha utrai Jesus Christ ngila poi ya kasni laipo sau jangka jimpen krai jangi nagabenda kasni borom Pentecost ngis ngau dap daka bor jamu ngis ngau komen menda ngila jan poi ya kasni borom Pentecost hadukat no ngitrang nagabenda ka ne kasni mindaus nem lesa ngimbat trang minnoru hakane ka dur na maranga yusngo na bon ki brio ki ba phone yang aro ki football shi bon father dondro ki ba phone yang na kewe pat ki ken gon balang hadukat no gis ngau tanan ban yusngo ya ka jingi kai shapang men siam bakoi ban pen karai lang bat ka balang baroka we nagabenda ka jimpens le chung men siam bakoi hagas ngi borom Pentecost kot ver ye baro ki brio ki bam bat stangaru ai ki nang yoru ya ka jinga ai ki nang yoru ya ka men siam lemba jompi pensle ya kiro daka jingetu kana jompi daka jingkran jompi daka jingai men siam jompi ai makiru kinang yo ka ju ka bor habangi baro ngi kala ka bamot en sedan ka jingar ko shibun bun apreng jongi ko himen ko para ngi duai na gabenda ki we ngi ko ban pen kala ya ka parte henrangi kalet yalade shimet ngimbat kala kin diatro habang nga marwe nga kala ka bamot habang nga marwe ngalastang ban yokup dakane ka bor jong men siam bakoi habang nga marwe ngastang ban snow kuit ha ka jingim jonga ngan sastang ban yarap ru yakiwe ya ka jingkuit ka badon hanga ya ka jempens le ka badon hanga kan stang ban kata yakiwe ru nagada daw ko himen ko para ni don kam ban pen kray bha endala de pen kray yarap yakiwe ru ladangi shong ha ka aeroplane habangi lay jinglay ki air hostess ki batayengi lada don kano ka jimma ha ka flight te ki don ki life jacket kaba ngide ban pendon ka lada yo jia kala ha ka te ki ong barabor pi yarap ya lade shwa nanda yarap ye ki we pi pindai shwa halade nanda persyang ban yarak ya ki we ru ban pindai ladang iklat ya lade ban pinba ladang iklat ya lade ban pindai ya kane ka life jacket kata katiar ka bayada yengi na ka jimma kumno ngila ban yarap ye ki we na kata ka daw ni don't come ban pinba ya lade ni don't come ban pen koid ya lade ni don't come ban pen klain ya lade nanda ngin sastang ban yarap ye ki we ru bonsin habang yus ngo kano ke jingit kana ngiyong kumno o ulog don't come shisha kumne dese ki kun janga ki don't come ya lade pat ngim juk kin mau kane kalong ke jimpa kala kabashar ke jogi ngi klain man kadau kti ya ke wai henry ya lade pat ngi khale ko himen ko para hakene ke jimpen kare trambaro po nagabenta ka jingkoy nagabenta ka jimpen slay jong men siam bakoy hakene kasni kabalay polay ngako banyalam yepi siya ka kam jong ki apostol hakene kasni ngen sa bet ha ka kam jong ki apostol lindang iwe pra lindang iwe pra kam jong ki apostol lindang iwe pra nanda laipo sau Henry pinsadap daka borjong enda umensiam bakuit one hiar halo jampi but pin saki yanga ha Jerusalem ha Judea baro kawai but ha Samaria but shaddu bakut kaparte Henry pinsadap daka bor enda umensiam bakuit one hiar halo jampi Bapin saki yanga ha Jerusalem ha Judea baro kawai but ha Samaria but shaddu bakut kaparte pe kane kalong ka jingkundu jongu Jisu ya ki apostol ngitip habang istang ya ke jimpen kre jongi naga benda ka sngi borom Pentecost ya ka tin baningkong ka bangi puson kalong ha ka gospel jongu yanis kaba arpo Handang yong ujisu la persad badulaong tapediang ia umen siam bakui. Minda nangdangi habangi peit ya ka gospel jong Lucas ter ngila banyoi ujisu kendu ya ki apostol peit abha Jerusalem tatadu ba piopediang ka bor na baneng. Kadun jingya per ia
ka jimpediange umensiam bakuit bad ka jimpediange ka bor na bane hangne ka kadau shisha yegi hab shua bangin stang banyala shua bangin le kano ka kam ni don kam ya ka jim pen scam ka jim pen kubor na ublay na bane hangne u Jesu Christ pang ka jim pen kubor da ka bor jong mensiam bakuit da ublay upa nakadaga daw Jesu Henry pinsa dabda ka bor yenda umensiam bakuit 1 year halo jompi kata gamon haba u Jesu la persadi ki badula ong pediang ya umensiam bakuit kimbadia umensiam bakuit kilayo umensiam bakuit Henry kata ka bor jongu bahalortam bor na bane kambat 1 year halo jongi Kebor kalawan hiar halo jengki de lembaga Pentecost. Nakata da bon giberiu kimbat snawutu. Ni baro ni sakut ha kebor jengga baptisma. Ne ha kebor jengga jimpen sakramen jimpen sken. Henry ngimju ken mau ne ngimju trang baleng adon kam ban pen ki yim biang eu mensiam bakui. Baleng adon kam ban bor kebor ayu kata. Kebor kaba utrai Jesu ula keren kalongka jingai bor jengu ban pentrai kam ya umensiam bakui ban penkalang ding ya umensiam bakui ban pentim mai ya ka jingdon jeng umensiam hapo jengi buna pren jengi ngimpat pentim mai ya ka jingdon jeng umensiam hapo jengi ya ka nega jimpen tim mai ya umensiam hapo jengi lemba ka bor na bane ngikot jimpen sle Ikon lese baptisma baar kumbaula keren hau Nicodemus kaneka jingka ar kalangka badon kame ya mallaki Kristan dena marba ngimbat ka hakene ka dor hau mensiam bakoi ngingop hakapop ngitolod haki kambaro ngisnongia ya ka kamyala ngim kala ka bamud habawan kaneka bor na baneng ngin salong kibri bagtamay ngila puson ruya kane na kakitaban ni Gong Samuel Henry Shipo ngila puson ba habawan kaboro mensiam bakuit ngin salong riu tamay ngin salong da way pa to brio minta bon kibri ki tangban kala ka bamon bon kibri ki ko banina ke kam sniyo jangki ke jimbalin bas sniyo jangki Henry kim sautu shukum na balai Daya kane ka bor ngi badon kam ha ka jingim jongi ban kala ki beriu ki batemai. Daya kane ka bor ka bala ban tau tumai egi. Pede ka jingim jongi apostol. Kilalong ki bakumno shua bakinyo pede nge kane ka bor. Kim shimla kish kilalong ki beriu ba le kumba le mangi. Kilayim ya ka jingim barim. Kim shimla don ka jingang nod hadu kata kabaki snow aye kilapin pelait bay de jing snow jonki habaki ko ban karandom no ki karandom be te kilalo ki brio ki ba kumbalong mangi Henry ya ka jing pede ka bor na bane kalapan karla na dong shadong yeki bo na pedeng jongi ngipe ha ka jingim jongi kadang jingepe rayu ha ka jing long Kristan jongi Hagano ka dor nila lang ki beri ki batimay. Hagano ka dor nila man lang ki nuksa ki way. Hagano ka dor nila man lang pay ngalong Kristan. Hagaba ki way ki pay kinong ngaro na ka balang Kristan. Pay yaw ni ubri yung imba. Pay di ka jinglong jungu. Pay di ka jingim jungu. Te don born ki nuksa. Nakin mau kaway ka jingjia. Haga jingim jungu way ubri yung. Ubalong baris pa. Ubalong manager jong kaway ka company hagane ka company you don't come ban order you don't come ban pa order ye kityar ban pendon gam haga company haba kini ki factory ye ki karkhana ki wan bandino ya kityar lamba jongu usai dio commission omde tang 6000 8000 100 dakilak shisinu tin ye uyo commission te kilabu ya ka dor la jam na kabenda ka company Henry yala de shimetru usai dio commission chupoi perkan kalong ka jingsuniu uperkan te company yo katia te kini ki beri ki ais no ba yang ai kene commission
Sisin ba ula yasno siapang umensiam bakuit, siapang ka jingikai siapang umensiam bakuit, siapang ka jingin ka bakuit, siapang ka jingikai na katino balay, uni uburi ulas daw kendit, ula oh, balay, ya ka mangale kalong ka pop. Namar, company kasview yanga ya katulop, nalor katulop, ngasyat kala ya ka company, daka bashim ya ka commission, ladang ngamshim ya ka commission mga, kaneka company kadeben yo ya kaneka tiar haka dor ka bakam duna. Henry namar ba ngashim ya ka commission ka company kadeben sino ya ka dor ka bakam rem. Tenadu kata ka por haba kini ki nomtray jong kata ka karkana kila wan bandino ya ka tiar shim I order ula on pay minda ngamshim commission chu kila lungo kala jayu yapi ula on pay hadu minda haka jingim jonga ngam shimla im ya katino balay minda ngala yosno ya katino balay ngalong kristan but ngidon ka bible haka bible ka to bangam de banle kum kini ki kam kane ka long ka kam tu kane ka long ka pop but minda pidang aino ya kata ka commission barosya ka company pinang aino ka tiar haka dor ka bakam dona banya ka baminshwa te kita arngut kilong kiway pat kidiyam kilayang hakamajangu kilawang ngiburom epi nama ngimbat lam kibriukum kane hadu minda hakajingim jongi kane kane kasin banying ko himman ko para pe ngikom ki kristan katno sin hakajingim jongi ngishat ngishukore kiway lese pilongi nangkayi lese pidon ke dukan lese pilongi officer hato pishim ya kabatam na kiwepa ban pendep ya kino ki kam na kibriyo kum officer hato pipan pisana ki pilong kristan pilaban lang hakan na kano ka kinhun omde tang katolik henrekin puson ya lade haba pi pinyani ki kam ya pila siuda ka sarkar lese pilong nom trai sarkar pidon ka tulop kam hai ya ke ne ka tulop mano basiu na ki repaid ba na ki tax jong gibriyo paduk henry nangalor ba pidang iyo ya ka tulop haba po ya ka benda man syakri ki briyo hato ngibam kolop lese kum ka balangru tenteng ni pengai bij ya ki nong trai sarkar ya ki nong mikmat jongi banyo pisa hakerukam bamde ni kotiala de kristan henry bunsin ni shet ni shukor shet kerla ikiwe ni shukor ikiwe ni to ikiwe ni penbed iki kot kisla bamde bunsin ban penbed hakamat kinong bed jongi henry kin mau don sa way pat nong pe uban sa yoy na dong shadong ye ka jimpakala but une kaneka bor kamla trai kamshu hakum gini gibriyo kristan kamshimut ngila baptisma nandang ilaban lekat bangi mon ngilaban syutkala kibriyo ngilaban to kibriyo ngilaban tuna kibiya ngilaban bam kolom kumda terter peit ladang is ngawto ya ka rukam trai kam jong mensiam bakui haga jingim changi ngimla banle ya kum gini ki kambaro hakum gini gibriyo ngam tarayu mensiam bakudu laban trai kam kumno ulaban trekam mensiam bakud ulang mensiam jangga jingkui ulang ka mensiam jangga bor ulang ublay kumno ublay ulaban sa haka jakka bamkui haka perkat ka pertain jangi man lakas gingi mutu kumno ngalaban kamai pisa shibon kumno ngalaban toki taki beriu kumno ngalaban syukori kewe kumno ngalaban bamsap shibon kumkini ke jingla kanum yalam yangi syabane hakamat ki beri pilom badon bok hakamat ublay pilom basni bokta pilom ubri basni bokta namar bale pim shimla penhun ya mensiam bakuit ubadon hapo jobi pim shimla lang saki hanne katino bale o pin salong ke saki ha jerusalem ha judea ha samaria shabakut kaparte wan hakamat ki parlok jompiru pim lang saki kitip pilom ubri baktot wan hakamat ki ripai baru pim shimla long basaki wan hapadengi para bangetru pim shimla long saki kum riniang kum lindo bat kumju mangaru
ngaru ngadon kamben puson hadu katno ngalong saki hatong kongo sikade ya umensiam bakui ne na kongo ya ka jingang no jonga ka kongo ya ka jingang no briu hanga ladanga yim ha kene ka dur ngam shimla laban long saki lamba jonga nganum laban kring ya no shau jisu ngakot ya lade kristan henry ki kam jonga pat kelong kum ki briu bam ngai ya jisu namar ngam shimla kongo ya umensiam bakui tena ka taga daw ko himen ko para ki apostol ki lalong sakil indartai hakamat ki ba nam ki ba wan lebain ki hakamat ki briu ki ba wan ban krai clear ki hakamat ki beri ki ba yele percaya ki kilalanga saki namar ka bor men siamba koit kala trekam but kim sha ya no ban shakala kim sha ya no ban tu ban tok ko himen ko bara kaktino bale ka hikayangi ban im koit ladap yusno iya ka jingkaran nanga bon na prenjom be pinna sautu bon ki kam ki bangile kam ya de bat ka jingkot jangi balang kristan kalam diang kum ni ngidon kam ban pan map na umen siam bakuit nginam pensyam ba ya umen siam bakuit hapo jongi kinam ba undup lap ya ka jaka kuit hapo ka men siam ha ka jingim ka jongi induai ko himen ko para ha ka nega jimpen kare jongi bangin long ki ba kam kuit bangin long ki ba kam banila ha ka jingim jongi ba kongo ya ka jingat te pelem jongi ya umen siam bakuit hapo jongi ko jisu bayi penslai ini baro panveng lot na ki kam jakliya baro na ka jingim jongi hado minda ngila syukor bon ke beriu ngila tok ngila tu ngila bangsa ngila pensuni ngila penjen jar bon ke beriu namar ka jingko palat ya ka pissa ya ka burom ya ka nam ka burom ha ka partai pen kuit yangi da ka bor jame ai ka bor jongmen siam bakuit wan hiar halo jonga halo ka jingim jonga halo ki inga sem jonga ublay badan bor baru kar kuyati uppa baru kun baru men siam bakoi amen.